Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki Nongkhwai dok ki wisong tenat ben khwai dok kha ha ka arp sau trek unai tung arjar arpho ki lalap Ïaka we ka Byrni Plastik kabala Suba song ya ka Metïap kabala sma iutung na ka we ka wa Umpyrli ha ka snong Saiden lat yosier kat kom ka jingu thu ki nong snong ka snong Saiden ki la ong ba la don ka tu ka ningut ki long kemi ki ba khwai do ha ka te ka wa ki bala lap ningkong ya ka te ka Byrni Plastik kabala sma iutung ha ka te ka wa ha ka por jan miet kom ba lai bji Hadin ke jing sma ka lami na kata Byrni na kaliang kita gilong kemi kilai ipher bat pentep marmar si kinoi lam snong bat kisamla ka snong Saiden ha ka ba makiru kila lej bran sa kata jaka ban pensisha handai lalap ya kata met la song bha ha ka Byrni Plastik bat la Suba ru ba kata Metïap jong upriu namar dan ki bayu ya ketembut kiti bami na kata Byrni bat marmar na kaliang ginoi lam snong kila pentepan sa si kibor pulet ka Nongkhwai police station tak hadu bapen mi yakni khubor 4 la ban pensha la ketika Metïap beriau ne merak namar kipulit kidang penlong ya ka jing tokin Who's there to help out? Yeah, we'll be helping out. Yeah.